Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ko singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Loan So Po Shillong one ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas cam bat bidor Kawai ka kali pick up ka badonya registration number ASR 100 C 100 Iway Sao 100 kabadang temu ban lech sa kasinong nongjeri kabakit ya ki spare parts kali kalano thong baji syariat ha ka khat sao tarik unai weng arjar arpho ha ka por kum bakhat arbaji ai sitang senya namar ka jingkit khya shaba palat yekimar bat ha ka ni ka jingjia uwei barjalla ya ubala tip kerteng kum asadul nobi ubadang arphos nem karta nagajalla ubadairu unongnia jongkani ka kali ulakhla no hashen kat kum ka thammai ku bor balayo lum laya thu bahakani ka kali kidon saungut ki breu ki ba shong hapo bat andal apoy kham haneng jong kasnong rilang kabadon marjan bat ka jingking ranikor lamar ka jingkhia than ki jingkit ka kali kala tulun no shadin bat hap sendon syariat ya laingut ki waipat ki bala shuman saw malumala la penkit no sya CHC ranikor nagabenta banyo jing sumar